Aloi si Shanghai. Kajing kulai kali share subscribers bat berok ke video setelah page ke video sekarang channel Shanghai. Yogi sipai ka Ukraine ya ushabi babyang bha bat uta ushabi ka Ukraine kala yo ban khang tala sendon yak sipai ka Russia bom dusmon sendon yaki lakum kidok khayap per hasla duriau katkum ka jiet hu jung ki reports hau Shanghai long haki benta jung ka Kremlin katba ki sipai jung ka Russia kidang yat tawar haduriau hagata ka por blut mi ki sipai jung ka Ukraine bat khang kedong sendon ya ka jhatma jong ka Russia saki drone na jerong sun hagata ka por bom gi sipai jong ka Ukraine ya ka jhatma jong ka Russia ka jiyo ban khang kedong jong sipai Ukraine ya ka sipai jong ka Russia ka long thek kumba syakang da mano re mano hapo kamra haga jiyo thu jong ki reports laong baka jing sya bom jong sipai ka Russia haga sipai jong ka Ukraine la lewet thiau ka jhatma jong ka Russia bat ka jingyap jong sipai ka Russia lalong kumba per ki dok khayap haka jing sya terbom haunong le bom dok hasla duriau ngin sia kendopat haki we pat ki updates stay tuned guys.